Ki pajba nong shnong kapar ken nong halibat kishnong marjan haka khandai tere kelalengkot kilami pajba ban khanglat iki bor sarkar ban penlong ye kejing pesngo pajba halor kejing thumu ke sarkar ban shna ye kejaka thenyot ka bthmai haka shnong nong hali ka bajngai tang na kispa mitar na kawa ken Hakani kesengi ki pajba na dudang step rengkat ki plakat bat ki banner ki layang hapleng surok ban khanglat ye ki he sarkar bat officer na ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB ki bathumu ban le sha ka jaka penlong ye ka jing persno pajba hanong hali ka jing ki pajba kala long ka bajob kat hadu baka additional deputy commissioner jong ka East Khasi Hills ka kong JM Umdor kala penbena ban wengno ya ka te ka jing persno pajba na kaliang jungi kinong song sinong kadong ka than hangne kentup ye kini ki sinong gibran haka senjuk bat baro kini ki paralok na nong hali ki ba persya ye kane ngidon tang ka we ke message berkata kalong bangim kwa da leleru baka sarkar kan wanra ye kamartan haka ne kadong ka than jungi denem kada bat haka jo kapor ngilarai ba ka sarkar ka de ban sange si sendon nginam ailat chu hakanu nu ko por banwan terwa biang agane ka marten hakane ka dong tanjungi menta ka de ka bakut ban ngim kwa chu bandang yo sngo ba kan ka marten kan wan ka dong tanjungi dai nam dai ngikir pade ka sarkar jala bakan wan iki jaka ki bom kta ya ka kot ka khya ki bom kta ik tolong tolongwa ki bom kta ya ka ya ki marjan marpa ki dan sibun ki jaka ki ba ka sarkar kala banyo te handai katkum ka jing pa jungi long ka sarkar kala susim tang da kajing ede bat nur ya kane tang da kajing ede bat nur banyo jing mentoy jong nur jong no kalam da perkhat chu yang de kata ngingi ay kane ka clear message ka sarkar basange isi sendon wat nom wan pechu ya ka marten hane ka dong tanjungi ngila khang sendon banam kwa shu ba ka urban department kandang wan inspect lano rosh kane ke jungi kata ka khubor ka jungi tangi pa cha sarkar ba ka sarkar kan simkhya kane ba nakaliang jungi si sendon nginam sya bagan ngamarten kan wan hakane ka dong tanjungi kata ka dai ma kadau ka bangi persya hangne ka bomde hang tai po sport ba penlong public hearing kadau ka long bangim ko aban le jang tai nomor ki kelam invite jengi katkum ka jingi kut kila kula na government bakin sa invite jengi haba ki penlong public hearing leng ba ki jing tho omde mung syukuran ki ongin sa pentib ye phi ban ya kren ha ka public hearing te hado menta kala dai ka sngi ban penlong public hearing kai ru ki kam ai khobor sangi te kumlongin le jang tai kadau ngi bangin syong hane ban khang ka long ba namar ba ki kalam khot ngi ban wanang tai te kumlongin le jang tai kadai tang ka wai ka message ba ki kalam khot ngim don ban ta ban le jang tai ngi khang ba jang ne na kaliang jong ki magistrate kila request ngi ba ki don ka hok ban le chatai tenre nakaliang jongi pat namar ba kani ka kam nakaliang jongi ngim padio ya ka khubor ka basai ngim kwa ban sha ki bakin le chatai yo kane ka public hearing kan ya sekhamat tengi kwa ba hang ne hi bakide ban le phai na ne nginum ailat bakin rong chatai kata ka khubor jongi ba namar ba ngiru ngim don bentang tu tengim kwa ki ro bakin ya sekhamat kane kam kada kata to kidon sibun kidau tong bakatu kane ka bang kwa ban mention menta ka long kumne ngila yo i baro upaj ba upaj phong yo i ki jing mentoy bat ki jing du mentoy habawan ka marten baro ngila yo i la jongi kmat ka government ka jungi kala long kerles palat habai de bat ka kani ke jaka thanyot kam sim ladon kanu ko jing sim khia ban le ka takar kom ka badai teng yo i ki wei ki state la se kila ban le ka takar kom ka badai ka baram kta ka koj ka khia kila ka takar kom katkum ka scientific system ngi pat chane ngi i kumbaji hamarten ke bisuthe lemuk leman bai kumto de kata ka long ka dau ka ba ngi ki pej ba ngi sir ban ailat ya ka sarkar bakan bu kan wanra kum yakine namar ngi chane kishnong ki jaka pi i katne ngi ka khoj ka suba ban wanra ka jabo ban ka long ka bakta hado kata ka ba aru menta kumbalong menta ngakren da basya happy ban kaliang jong ka sarkar ka wanra ya ka cek dam menta ka dam ka don hang ne hasnda te kadam ka de hasnda ka marten ro mar senda bat kadam ka jing temu jong ka kadam kalong ban supply ya ka new shulong te menta pat ki wan ra lang bat ya ka marten hang ne hasnda jong kadam kai ka jing mut jong ka sarkar kamut ba ki bru ki ba punan kam ya ka ne ka dam kamut ki kenthop yang ki sinong bat kumjor ki ni parlok ha po new shulong ngin samat ya ka jing sitom ka bajor namar ka kane ka dam ka dan hasnda jong marten te kata ka de ka daw
nang ta syuk mangila batai ba ngidon ru ya ka wam kan ka bangida ij ngi buram ngi nyokor baro kini gi nong snong baro ki ba don haparum ken ngisa saudong saukun ya kene ka wam ken ngi punan kam tang ban sum ban saj wat ban diru kene om ken ngila keren ru menjua kidon ki hal ki pentor ka ba kidon ki jakarep abang irep dalas liang ngi hiar syom ken ngidi te kai ka ban jala dang ai la da ka kum kan ka jing temu jongka te kita ka tu kan ki dau ki ba ngi ngo persajur ban pelong ya kene ka Hiring. Kalong kami ke ba, siang berkap berkenika, sinong nong hali. Tekanika cakap ke bangidon mata ke kaput. Na ka ngaparem cur hak bede dam tau surdan nong hali. Hakaba umut balik ke publik hiring nadok benekong lada dai usurdar baburam. Kumau kabut kumna. Haba umut balik cakap syawai kumut habjat lang bana pedang congi. Ladai ban buram tanah kalian congi persiacur namar ka sinong singi dai kawai sinong bahap bencakta. Ki ki bami ki cabok caban ki bakta ka kok jakya. Kalti ke bakim ko pelu I bawan kalti ke baret ki klung kena bayat ki skur ki mani bahap bayat ki cabok ke babon kin hap tena kalian congi kum ka sinong carat ko song senda bat kini kanong hali kemut une puat bangidon mata dai ka puat congi bat kade ka senda ka bangidon hani dai bat ka nong hali tena kalian congi ki kerpat cakalian sorkar ba nado mata kasi bakam dai syok banwan sini ki kerpat bakan lawan pan caka syok ngin don caka ban ai ki tengah semua banda kalian cungi kum kinong sunong ding carai ding pasok bahap apa kini area ngin nom ai caka dalai lewan wan sini katan cungi to kata Office of Meghalaya State Pollution Control Board banda kalian jong ka Office of Deputy Commissioner East Kashmir District ngila wan shani jaka bantu banit pelong ya kata ka jiput sopaj ba po anong handi Indai ni dengan lai poi shop begin poi syaka snong ado kita sange ya ke tim ke jongi boro artim ban in poi syate syaka jaka ban pelong ya tak jiput sopan ba te kuma chepet bang ni baro saya ki nok snong ba nakaliang deputy office yung deputy commissioner ban nakaliang office of Meghalaya State Pollution Control Board lale baro kabodang kat kum kaan ila pentip paj baru amdunai kalai pusngi yang bagi kot kubor kaparing buat kasi ngila kot ru iki pajba ban aru ki jing thok ki te ha kani ka singi hapor bangi wan shini ni wan bantu ban net dei kladon ka jing persya na ki katu kani ki shnong tiba banim sha ingi ban net chatika ka jaka te ngila ya kren hangni bodi ADC ru bape ka law and order ti mai ru ila pajba ka situation kamlong kamha yengi bangin net sha ketika jaka nomor ingim yo hilat hiru maka jingkhang ke surok nanti pai ba ni jaka de ha kebade ya kini baro section ong ba nakaliang jong deputy commissioner office deputy commissioner ba nakaliang Meghalaya State Pollution Control Board nila attempt penlong yang kini dengan ngiklam la but ke procedure penlong yang kini public hearing ru nila le kat kum ka an belabu ha EIA notification jong ka ajar Rio buat amendment kepada ajar dai. Ringkat bat nakaliang jong ni kembangite ya keluar order situation ko bala EDC in charge bala pe keluar order situation ka situation kamlong bangin ya lech ta ka jaka mo ka bangin pelong ke hearing ai ila persang gi ban lech henry gila sak hang lenti no mo hang ni gila poi hang dia ka por no du president ai gila poi dire kala dan kata ka perking ya lenti ke sikian ke jongi ke bangin la ban poi sta ka jaka hearing tingila snap gi jing kran ke jongki gila sim gila ya interact bat pi ki jing kran ai jongki gila ya snow ya kita ki jing ong ki jongki baro khai ke daliang jongi ngi kerpat ke pi ba kembali la ya kran menyamu ba pi chala kishnong ai pinya penbet mu pinya penbet chala kishnong kang bangin yo dan sakawai ke public hearing yang tien ko ba bila ya kran di ngi kerpat ai pi ba pinya le ai kam keluai kang bagi kam ke ai bro khai bet gila ngila le si ban belong ke public hearing sesi sian pat mu da ka bangin kutip ai pi ai di kata ka syong ha ke ting ya penbet jong pi kishnong ai da ki kam ki jam ki jong pi ti mentar nakadaw trong kanika yu ka ba yimla ban pelong ikanika public hearing mentasi tingin call off no ikanika public hearing